Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei shibun ïa phi paidbah kiba ju smat peit khun ïa une u khubor Antor News, khun shu dam ta ha Mawlai Steenbos ban sakhi ïa ka jingdap 3 snem jong ka jingkhlad noh jingïaid sha Ri Sangkiew. Iwa la duh noh mynta 3 snem mynshuwa hadien ka jingshim jubor jong ka tnat pulit lane ka sorkar ïa i ha la jingthiah ha shuwa lai sngi jong ka Independence Day. Te mynta ka sngi, kum ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep, khamtam ka seng KSU bad FKJGP Mawlai Circle, ki pynkynmaw burom ïa kane ka lyngkhuh snem kaba lai ïa i Bah Cheri Sangkiew. Lehse ba ngi tip i Bah Cheri Sangkiew i dei ba la wan shongthait na lade na ka kam kaba i dam baroh shi katta lane na ka seng HNLC. I la wan ban ïakynduh bad la ki khun ki kti bad la ki bahaïing hasem bad i lok ha ïing ban wan phai sha kata ka jingim. Kumba long ki para doh para snam, kumba long ki para nongshong shnong shong thaw ha imlang sahlang. Mynta ngi don khyndiat ïa ki nongïalam jong ka seng KSU Mawlai, i Bah Biangbor Paliar, ngi lah ban i khyndiat kaei ba pynlong i kaba phi rakhe mynta ïa kane ka jingdap 3 snem jong i Bah Cheri Sangkiew, hato ka dei ka sngi kaba kmen ne ka sngi kaba sngewsih na ka liang jong phi? Kane ka sngi kaba mynta na ka liang jong ngi ki lai tylli ki kynhun seng bhalang hangne hapoh ka shnong Mawlai, naduh ka KSU Mawlai Circle, FKJGP Mawlai Circle, HNYF Mawlai Circle, ngi la rakhe ïa kane ka lyngkhuh sngi ïap kaba lai jong i Bah Cheri Sangkiew da kaba ngi wah ïa kine ki lama ïong ha ryngkat ki flex, ki jingthoh kiba don ha ki flex kum shi bynta ban pynkynmaw ïa ki para doh para snam, ïa ka shnong Mawlai bad ïa ka ri bad jaitbynriew baroh kawei halor ka jingshah bthat jubor ka jingim jong i Bah Cheri Sangkiew ha ki 3 snem mynshuwa, ha kita ki briew kiba ong ki dei ki briew jong ka aiñ. Na ka liang jong ngi ki lai seng hapoh ngi, ngi shim ïa kane ka bynta ban leh ïa kane ka Black Flag Day mynta ka sngi ba ngi kwah ban pynpaw shapoh ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei ba kane ka sngi ka dei ka sngi kaba sngewsih, ba khraw ïa ngi kum jaitbynriew hi baroh kawei. Namar kane ka dei, ngi shim ba kane ka dei jingthombor ïa ki para doh para snam, ka dei ka jingthombor hi ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Bad ngi i haduh kine ki 3 snem ba la ïaid mynta, ka ïing ka sem jong i Bah Cheri ka khlem pat ïoh ïa kano kano kata ka jingbishar kaba hok bad ka pat ïoh ïa kata ka, ka pat don kano kano ka jingpynshitom ïa kito ki briew kiba shim ïa ka thied ïa ka jingim jong i. Te ngi wat la ngi tip ba ïa kane ka, ïa ka kam ka dang don hapoh ka jingbishar Meghalaya High Court. Hynrei kum ka seng, kum ki kynhun kiba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jaitbynriew, ngim kwah shuh ba kin dang ïai don ki jingjia na ki kiwei pat ki sngi, na ki por sha ki por, ka jingthombor ki para doh para snam. Kumta ngi ïai pynkynmaw ïa kane ka sngi bad ngin ïai dawa na ka sorkar bad na ki bor jong ka aiñ ba ki dei ban ai ka jingbishar hok ïa ka ïing ka sem Bah Cheri bad ba dei ban pynshitom ïa baroh kito ki briew kiba don kti ban shim ïa ka jingim ka jong i. Ngi i ba ka sorkar te la, wat ka la thied kti ïa kane ka mat kaba la seh ka commission jong Vaiphei ka la ai ban tohkit ïa kata ka jingjia, hynrei na ka liang sorkar ong ba ka leh table hapoh assembly. Hynrei ha kaba khadduh ki bahaïing ki poi noh sha ka court. Hato kam i ba ka jingïuh jong ka sorkar halor kata ka kaiphod? Haba ïadei bad kane, haba ïadei bad kane ka jingtohkit kaba phi la kren, la mat phang. Ngi hangto shibun ki bun ki jingduna kiba kren bad kiba kdew ïa ka jingleh bakla na ka liang police department. Bad halor kita kiei kiei ngi i ba wat la shibun ki jingbakla na ka sorkar, kam shym la shim kano kano ka action ïa kito ki briew kiba leit ban, hato ka step ban shim ka jingim jong Bah Cheri. Kane hi ka pyni ba ka jingthombor, ka jingleh donbor, lehse ka lah ban don ka jingïasylla kaba nadien ban shim ïa ka jingim jong i bad ka sa pynlong ïa ki bahaïing ba ki hap leit ban tied jingkhang haduh ka Meghalaya ka High Court. Te mynta kum phi u nongïalam FKJGP, phi i don jingman em ïa ka jaitbynriew jong ngi kum kine ki jingjia ba man ka sngi, ne ka long kum ka jingpyntieng ïa ki samla halor kine ki jingjia? Phi sngewkynmaw kine ki 3 snem kiba la dep, ngi ba kam don kaei ka dak ka shin halor ban pynjanai, ban wad ne ban tohkit bniah ïa ki jingjia halor i Bah Cheri. Phi, ka dei halor kane ka nongrim kaba ngi na ka liang ki lai kynhun jong ka shnong Mawlai, naduh ka FKJGP, KSU, kumjuh ka HNYF, ba wat ha kane ka lyngkhuh sngi ïap kaba lai ruh ngi i ba ngi ïa mih shakhmat namar bynta ban dawa ïa ka la jong, ïa la ka jong ka hok. Namar ngi i ba haduh mynta ngim pat i ba na ka liang Bah Cheristerfield Thangkhiew bad kumjuh ka ïing ka sem ka jong i ban ïoh ka jingdawa, ïa ka jingbishar kaba hok. Hynrei pat haba ngi mih shane shakhmat ngi kyrmen ba ngi kwah ruh ban pynpaw, ban pynpaw sha ka pyrthei ba kan buh ka jingma ïa ki khun samla lane kino kino Lehse ki nongïalam seng balang lada pulit u ïai thombor na ka por sha ka por, namar ngi i bun sien haba ngi peit ngi i ba wat ïa ki nongïalam seng balang ruh tang ba ki suspect ki i beit ki wan beit ha ka por mynmiet. Kane ka dei kawei ruh ka daw ba ngi ïeng ban pynpaw ka jingpyrshah ïa ka tnat pulit ba kam dei ban leh kum kine ki jait kam ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi i ba ka jingleh ka sorkar ngi i kumba ka ai jingkyrshan bha ïa kine ki briew kiba don ha ka aiñ. Na kim ai na kata ka ong kaba pynhun ïa u paidbah. Tang don ki jingjia, shu kynnoh, shu peit khmat tang ki seng bhalang. Lehse bun ki samla jong ngi kiba dang pule ha ki jingpule, ki don jingtieng wat ki kmie ki kpa. Kaei phi i kum phi ki nongïalam seng bhalang? Hi kum na ngi ki kynhun seng bhalang i ba wat ki samla ruh ki don ha ka jingsheptieng, hooid, ka dei ka jingshisha kata, hynrei pat ngi ngi dei ki seng bhalang ki ban mih shakhmat ban ïakhun ïa kine kiei kiei kiba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ka ïakynduh. Bad nga ngeit ruh ba kane ka kam jong Bah Chris mynta ka la don ha ka ïing bishar ba don burom Meghalaya High Court. Bad nga ngeit ba ka court kan ai ka jingbishar kaba hok khnang ba u paidbah un dang shaniah ïa ka aiñ. Bad nga ngeit ba ka aiñ kam ju peit shiliang khmat ïano ïano ruh, bad ngi ngeit ngi kyrmen skhem ba ngin sa ïoh ka jingbishar kaba hok naduh ïa i Bah Cheristerfield Thangkhiew lyngba kane ka jingïakhun ka jong ngi bad kumjuh ïa ka ïing ka sem ka jong i. Phi don i ban ong ïa kane ka sorkar kaba mynta ngi i haba bun ki mat ki bynta ba ka jingïakhih jong ka seng bhalang ka don. Ka khot ka jingkren hynrei kam poi hi shaei. Dei ka wat lad da kumne kumtai tang ban pynklet. Hi lehse ka dei na ka daw ba ka ju ai na ka por sha ka por ka sorkar haba ki dei kino kino issue ngi i ba naduh wat kiwei kiwei issue ruh ngi i ba ka examine shi ka examine, ka examine shi ka examine, hynrei pat ngi kyntu ïa ka sorkar ba ka dei ban shim khia namar kane kam dei ka kam kai kaba ngi ïeng ban ïakhun, hynrei ka dei ïa ka jingbishar jong u briew bad kumjuh ïa ka ïing ka sem ka jong u. Phin ong kumno pat ïa ki samla ka jong ngi ha ka juk mynta ngi i ki bun kiba lehse kiba ingkhong, kiba noh, kiba sat ha ka mynsiem halor kine ki mat ki jura jong ka jylla. Bym samla la ym pyntlong dei namar ba ki nongïalam jong ngi ki long kiba ym lah. Hato kaei ka khubor phi phin ai ki samla ka jong ngi ha kane ka por khamtam ba mynta ki samla ki dei ba la nang la stad lut. Phi, haba ngi i ba mynta ki samla ki bun ba la nang ba stad, ngi sngewthuh pat ba ki samla ki dei ban ïeng ïa ka hok lade ba kin ïakhun. Lada ki i ba ka sorkar ka leh bakla, lada mano mano ki leh bakla, ngi i ba ngi dei ban ïakhun da ka lynti kaba dei, wat lehse hooid kumba ngi don ka seng bhalang ngi hap ban ïakhun lehse da ka snam. Mynta ngi i ba ngi hap ban pyndonkam artylli ki atiar kiba ngi i, kawei ka dei da u khulom bad kawei lehse da ngim lah ngi hap pyndonkam da ka waitlam ruh. Te kaei ba kham bha ha kane ka juk mynta ka jingïakhun, hato ka dei da ka lynti ba jai jai ne da ka lynti da ka jingïakhluit ne da ka lynti lehse da ka jingthoh? Phi ngi i katkum ka Tulo yo.